Mynta ka ïing sah jong uwei na kiba ngi lah ban ong lehse un dei ruh u kyrtong ban ïakhun ïa ka election 2023 na Pynursla constituency, i Bah Anthony Kongwang, iba dei ruh iwei na ki kaitor kiba pawnam jong ka Ri Khasi jong ngi. Bah, lah ba phin ïathuh khyndiat ïa ka jingïaid lynti jong phi shuwa ba mynta phin jump noh sha kane ka lympung jong ka saiñ hima sima. Nga dei Bah Anthony Kongwang. Ka shnong jong nga ka dei na Kongwang hi, kaba dei sha jan bakut ka Pynursla constituency, East Khasi Hills. Ba nga heh nga san ha shnong la jong Kongwang, nga leit skul ha shnong haduh klas 3. Nangta nga sa leit skul ha Pynursla, Saint Anthony's High School Pynursla. Hangto dei nga sa wan sha Shillong, nga pule Shillong ha Nongkseh High School, kaba ki tip mynta kum ka Saint Gabriel. Te nga pyndep ïa ka matric nangto. Hadien kata nga la kiew sha Shillong. Nga pyndep ïa ka degree na Saint Anthony's College. Bad ter ter pyndep ïa ka master degree na NEHU, North Eastern Hill University. Hashwa phin, namar ki ong phi phi la dei ruh mynshuwa uba la trei sorkar u long bakla. Shuwa phi la trei kum uei pat? Mynshuwa nga hikai skul shisnem. Phi la dei nonghikai. Te ngi ïohi ha ki snem 2013, 2018, la dei uwei na ki nongrwai ong ba rwai pynkyndit mynsiem ïa u Blei ba mynta. Kaei pat ka daw ba phi shim ïa ka sienjam mynta ba phin pyrshang noh sha lade ban rung sha kane ka jingïaid jong ka saiñ hima sima, kaei ka daw ba pyni ba ka donkam ïa phi ba phin wan sha ma phi ban tyrwa sha paidbah jong ka thaiñ Lower Mawmluh? Em, ka long kumne, ïa ka jingshisha kam dei ka sienjam ban kong kane. Nga la ïakhun ïa ka MDC election ha ka snem 2014. Mo, 2014, hynrei sngewbok ki paidbah ki khlem pynjot ïa nga, ym lei lei. Te mynta pat de hadien ba nga la don bad ka Congress 5 snem bad ka NPP 5 snem, mynta nga la mih. Na ka daw shimet kumba nga la thoh ha ka shithi resign mo. La i ka shithi resign ma thoh na ka daw shimet ba ngam ïahap jingmut bad u nongmihkhmat. Ba ka policy treikam jong u nongmihkhmat. Te ka dei kata hi kaba pynpoi nga sha kane ka bynta, namar ba hadien ba nga resign pat de, nga ïathuh ïa phi ba ha ka jingshisha ngam shym poi pyrkhat ba kan poi sha kane ka bynta. Hynrei mar shen resign, ki paidbah ki phone, ki paralok ki parajor ki wan ïakynduh. Ka shu long beit ba ngam don ka jingsngewïahap ïa ka rukom treikam. Kata ka daw nga mih noh na ka party UDP, bad nga mih noh na ka jingai jingkyrshan ïa u nongmihkhmat jong ngi. Nangta ki don kiba ong ba phin ïoh kam kontrak shuh, hato ka dei ka jingshisha? Em, ngam dei u briew ba kumta. Ngam dei u briew ba kumta. Kam dei kata. Ngi ïa kiba pynmih ïa u election phi la tip hi. Ki bun kiba pynmih da kumne kumtai. Bad mynta phi la, lehse phi la ïohsngew kiba, ki briew ki ong ba u pynïeng u MLA. Hynrei ngan ïathuh shai phi hangne mynta ba kam dei kata ka khubor, ka dei kaba bakla. U Bah Anthony Kongwang, uwei na ki nongkyrshan ba radbah jong Bah Prestone Tynsong ha ki election ba la dep, uba la rai ruh mynta ka kynti ban ïakhun pyrshah ïa u, u la ong ba ka dei ka jingbym ïahap bad ki mat bad ki nongrim treikam jong u MLA bad ka NPP hi, ba u la shim ïa kane ka rai ban pynïasoh noh pat sha ka United Democratic Party, UDP. Haba ïakren kyrpang tang ba u sangot u pyrta, u Bah Anthony Kongwang u la ong ba kane ka sienjam ba u la rai ban rung sha ka UDP bad ban pan tiket ban ïakhun ïa ka election ka long ban wanrah ïa ka synshar khadar kaba khuid ba suba ha ka thaiñ na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paid nongshong shnong jong ka constituency hi baroh kawei bad ban wanrah ruh ïa ka Government College. Shuh shuh u la ïathuh ruh ba u la buh ha khmat ïa ka ïoh kam ïoh jam ki samla, namar kumba long mynta ka jingkyrduh kam ki samla kiba la nang la sad ruh ka jur bha ha ki thaiñ, namar ym don satia ka jingmyntoi lynti ïa ki ba kin seng kam lajong, bad ong ruh ba ki samla kiba la nang la stad ki hap shaniah beit tang ha kaban wad da ka kam sorkar, palat ïa kata kim don da kiwei pat ki lynti. U la ong ruh ba ka jingdon ka thaiñ ha ki khappud ka India bad Bangladesh ka dei ka lad kamai kaba biang bha lada don ki ïew khappud, da kaba ong ruh lada u paidbah u pynkhamti ïa ka lyngkor ngan pyrshang ban pynïoh ïa ka ïew khappud na ka bynta ka jingmyntoi jong ka thaiñ hi baroh kawei. Shuh shuh u la ïathuh ba na ka liang jong Bah Anthony u la ong ba ki jaka sumar ha ka thaiñ donkam ban pynjanai ïa ka jingshakri jong ki, ym tang ban pynheh ïa ki building, hynrei ban da pynthikna ba dei ban biang ki doktor, ki dawai bad ki lad jingsumar. Haba ïadei bad ka jingmih ki jingkynnoh ba ka jingmih shakhmat jong u ban pynkhreh ban ïakhun ïa ka election ka dei namar ba phah u Bah Prestone, bad don ruh kiba ong ba dei namar um ïoh kam contract bad kiba laiphew rukom kiba pyrshang ban ïalam bakla, na ka liang jong u Bah Anthony u la ong, kwah ban kren da kaba shai ba kine baroh ki dei tang ki khubor lamler, hynrei ka jingmih jong u shakhmat ka dei beit da ka mynsiem ba sngur ban shakri ïa ka thaiñ, bad u kwah ruh ba ki nongshong shnong jong ka thaiñ ruh kin tip shai ïa kane. Haba jubab halor ka tiket UDP na Pynursla, u Bah Anthony u la ong, wat la ka party kam pat rai ïa ka tiket, hynrei u ngeit skhem ba ka party kan ibit ban pynïakhun ïa u kum u kyrtong jong ka. Haba ïadei pat bad ka jingjied jong u ïa ka party, u la ong ba ka dei namar ki paidbah hi baroh ki la kwah ba un leit sha kane ka party. Na ka liang jong nga, lei ha ka por ba nga la mih na ka NPP, ngam mut shuh ban dang don bynta ha ka saiñ hima, hynrei dei u paidbah hi uba khot ïa nga, namar ki kwah ba ngan mih shakhmat ban aireng na ka UDP, u la ong. Mynta ngi don ha ka ïing sah jong uwei na kiba ngi lah ban ong lehse un dei ruh u kyrtong ban ïakhun ïa ka election 2023 na Pynursla constituency, i Bah Anthony Kongwang, iba dei ruh iwei na ki kaitor kiba pawnam jong ka ri Khasi jong ngi. Bah, la ba phin ïathuh khyndiat ïa ka jingïaid lynti jong phi shuwa ba mynta phin jump noh sha kane ka lympung jong ka saiñ hima sima. Nga dei Bah Anthony Kongwang. Ka shnong jong nga ka dei na Kongwang hi, kaba dei sha jan ba kut ka Pynursla constituency, East Khasi Hills. Ba nga heh nga san ha shnong, ha skul, ha shnong haduh klas 3. Nangta nga sa leit skul ha Pynursla, Saint Anthony's High School Pynursla. Hangto dei nga sa wan sha Shillong, nga pule Shillong, ha Nongkseh High School, kaba ki tip mynta kum ka Saint Gabriel. Te nga la pyndep ïa ka matric nangto. Hadien kata nga la kiew sha Shillong. Nga pyndep ïa ka degree na Saint Anthony's College. Bad ter ter pyndep ïa ka master degree na NEHU, North Eastern Hill University. Hashwa kumba ki ong phi, phi la dei ruh mynshuwa uba la trei sorkar, uba la makla. Shuwa, phi la trei kum uei pat? Mynshuwa nga hikai skul shisnem. Phi la dei nonghikai. Te ngi ïohi ha ki snem 2013, 2018, phi la dei uwei na ki nongrwai ong ba rwai pynkyndit mynsiem ïa u Blei ba mynta. Kaei pat ka daw ba phi shim ïa ka sienjam mynta ba phin pyrshang noh sha lade ban rung sha kane ka jingïaid jong ka saiñ hima sima, kaei ka daw ba pyni ba ka donkam ïa phi ba phin wan sha ma phi ban tyrwa sha paidbah jong ka thaiñ Lower Mawmluh? Ka long kumne, ka jingshisha kam dei ka sienjam ban kong kane. Nga la ïakhun ïa ka MDC election ha ka snem 2014. Mo, 2014, hynrei sngewbok ki paidbah ki khlem pynjop ïa nga, ym lei lei. Te mynta pat de hadien ba nga la don bad ka Congress 5 snem, bad ka NPP 5 snem, mynta nga la mih. Na ka daw shimet kumba nga la thoh ha ka shithi resign mo. Phi la ïohi ka shithi resign nga thoh na ka daw shimet ba ngam ïahap jingmut bad u nongmihkhmat. Ba ka policy treikam jong u nongmihkhmat. Te kata hi kaba pynpoi nga sha kane ka bynta, namar ba hadien ba nga resign pat de, ngan ïathuh ïa phi ba ha ka jingshisha ngam shym poi pyrkhat ba kan poi sha kane ka bynta. Hynrei mar shu resign, ki paidbah ki phone, ki paralok ki parajor ki wan ïakynduh. Haba nga ïaid sharum shaneng nga ïakynduh ki paidbah ki pynsngew ïa ka sur ka jong ki ba ki thrang ki kwah ïa nga ba ngan mih madan lane ban ïaleh ïa ka election bad ki da ai jingmut ruh ïa nga ba lada ki don jingmut ban ïaleh ïa ka election kaba biang tam ka dei ka party. Te based on that, nga, namar ki ong ka sur jong ki paidbah ka dei ka sur jong U Blei mo. Nga pdiang ïa ka sur jong u paidbah, nga sa shim ïa kane ka bynta ba ngan rung sha ka party UDP. Bad mynta nga la dep rung ha kine ki ar sngi lai sngi, nga dep rung, nga la don ha ka party UDP. Na ka liang jong phi, phi sngewthikna ne em pat ba phin ïoh ïa ka tiket jong ka United Party na Pynurlong? Namar mynta ngi tip ba dang tang phi tharai ki ban wan shakhmat ban pan tiket. Ïa kata ngam tip, ki don ka dohnud ngam tip. Tang ma na lade ruh nga la buh ïa ka application na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka MLA election mynta u snem. Te ka shong ha ka party, lada ka ibit ibiang ïa nga ba kin jied ïa nga ba ngan ïakhun na Pynursla, nga long ba kloi. Nga ïeh ïa ka party ban decide, ban pyrkhat. Te lada ki ai ïa nga ka tiket, nga long ba kloi ban ïakhun ïa ka election. Ong phi ka ïa NPP ka dei ka jingbym ïahap ka policy treikam jong u MLA. Ka long phi ne suk khyndiat kiei kita ki policy kiba ka jingpeit jong phi kiba phim ïahap jingmut. Em, na ka liang jong nga ïa kata te ngam kwah ban kynthoh ïano ïano. Ngam kwah ban kynthoh ïano ïano namar ba ngam tharai ruh ba, namar ba ka shu long beit ba ngam don ka jingsngewïahap ïa ka party. Te nga mih noh na ka party UDP, ba nga mih noh na ka jingai jingkyrshan ïa u nongmihkhmat jong ngi. Ki don kiba ong phin ong kontrak shuh, hato ka dei ka jingshisha? Em, ngam dei u briew ba kumta. Ngam dei u briew ba kumta. Kam dei kata. Kita ki dei ki nia kiba pynmih. Ruh election phi la tip hi. Ki bun kiba pynmih da kumne kumta. Phi la, lehse phi la ïohsngew ruh kiba, ki briew ki ong ba u pynïeng u MLA. Hynrei ngan ïathuh shai phi hangne mynta ba kam dei kata ka khubor, ka dei kaba bakla. Ki don ki briew shatei kiba pynsngewthuh bakla ïa ki paidbah halor kata ka. Ka jingrung jong nga sha ka UDP ka dei ka decision ka jong nga halor ka sur jong u paidbah. Namar ba ka sur jong u paidbah ka kwah ba ngan rung sha ka party UDP, ba lada nga don jingmut ban ïaleh election na ka party UDP, tang kata. Kam dei kata ka ba dei ka jingphah jong u MLA. Ïa. Ngam don ei ba. Nga pyrshang katne ki paidbah shatei kiba ym dei ki nongkyrshan UDP bad ym dei ki nongkyrshan ïa ka NPP ruh ki ong ba lada phi peit mynshuwa ïa u Bah Anthony dei uba ïalam hi, dei u MLA ba mynta u ïakhun ïa ka election MDC. Mynta ka jingïakhun ïa u ruh hana ka dei tang ka drama jingpynbeit suda. Em. Kata ka dei ka khubor kaba bakla. Ong ba ka jingmih jong phi, phi mih beit da ka mon laitluid. Hooid. Don hi ruh. Em. Te haduh katno pat phi sngew skhem lada phi ïakhun ïa ka election, da phin ïoh rah ïa ka thong ba la ring peit ïa u Bah Prestone Tynsong, la mihkhmat ïa ka Pynursla 20 tylli ki snem. Ka rem ka jop te ha ka election te ka shong ha kti ki paidbah. Mo, ma ngi te ngi buh ïa lade ha khmat ki paidbah. Te lada ki paidbah ki ibit ibiang ïa nga ban jied kumto ba ngan shakri ïa ki. Te ka shong ha ki paidbah kein. Kumno nga ngan ong da lade lade ba ngan jop ne ngan rem. Te hynrei ïa ka ban pynjop pynrem ka shong beit ha ka kti ki paidbah. Te lada ki paidbah ki ibit ibiang ïa nga ba ngan long uta u nongmihkhmat jong ki, ba ngan long uta u shakri barit jong ki, ban shakri ki hadien ka jingjied, te ma nga long ba kloi. Ka jingpynkhreh jong phi kumba long mynta ka la ïaid sha sha naduh mynshuwa, ne ka long kumno ka jingpynkhreh jong phi kumba long mynta? Em, ka jingpynkhreh ka ïaid hi, Te ïa ngi pynkhreh. Ma, ïa kynduh ki paralok. Kawei na ki daw kiba ngam pat ïaid bha ka dei na ka daw ba ka party kam pat declare ïa ka ticket. Te hadien ka party ka declare lada ka ai na ngan sa nang pynkhreh shuh, ïa kynduh shuh, ïa ba shuh. Ka lada mynta phin leit sha paidbah ban tyrwa ïa ka sha ba kin leit phi kum u nongmihkhmat jong ka thaiñ Rwat ma ngi. Kaei ki policy treikam jong phi kiba phi don ban tyrwa ïa u paidbah jong ka thaiñ Rwat ma ngi? Namar ki ong sha ba ki nongmihkhmat jong ngi ki peit beit tang ïa ka surok. Kiwei kiwei pat ki development ka human resource, ka duna pat kaei pat ka thong bad ka nongrim policy jong phi Bah Anthony? Ka jingong jong ngi paidbah ka dei hi. Mo. Te ngam don ei ban kynthoh ïa kata ka jingong jong phi ba ka don tang ka surok. Hynrei nga kren beit ka nongrim la jong, ba ka nongrim jong nga ka long ba nyngkong hi, top priority jong nga ka long ba shakri hok ïa u paidbah. Lada u paidbah u jied, ngan ai ka jingshakri kaba hok, kaba khuid, mo, ban shakri ïa u paidbah. Khlem da thew shiliang ïa kano kano, khamtam ïa u duk u suk, u rangli, u juki, u kup shiliang, u sem shiliang, uba donkam ïa ka jingïarap jong nga kum nongmihkhmat. Kata ka dei ka top priority jong nga. Kaba ar kumba phi tip mo, ki jaka sumar mo, jaka sumar kum ki CHC, ki PHC, ha ka dong ka thaiñ jong ngi. Ki seng ngi lah ban kim da long ba biang te. Te lada nga jop kum u nongmihkhmat nga kwah ba khamtam kine ki jaka sumar, jaka sumar kin bit kin biang. Naduh ki machine haduh ki staff, ki doctors, ki nurse. Kata ka dei ba nga hope ba ha ka jingmut ba ngan leh lada nga jop kum u nongmihkhmat. Namar phi lada kine ki jaka sumar kim biang kim bit, ka shem jingïaid ïa ki paidbah khamtam ïa kiba duk kiba suk, kiba jynjar, lada kim biang kine ki hap ban wan sha Shillong. Lada ki wan sha Shillong ka dei ka jinglut ka bun, ka jinglut ka bun. Te long lada ka biang pat ka jingsumar hangthie, ki biang ki CHC, ki biang ki PHC, ki biang ki hospital, ki biang ki dawai, ki biang ki doktor, ki biang ki nurse, ki biang ki staff. Kan pynsuk ïa ki paidbah bad ha kajuh rukom ruh kan pynsuk. Haba nga ong kan pynsuk mo, kaba mut ïa ki jingpang kiba mlu mala la lah ban sumar tang hangthie te. Ym da donkam than ban wan sha, namar ba ka jingwan sha Shillong dei tang ba nuksan re ka, phi la ïohi ka congestion ka pynshai mo. Te lada ka biang ka jingsumar hangthie, lada ki biang ki rukom sumar hangthie, mut paidbah kim da donkam than kin ban wan shane sha Shillong. Te ha kata ka rukom ki paidbah kin suk, kin suk bad ka jinglut ka jingset pynduna. Ïa dei pule puthi ki don kiba ong kiba ngi pyrshang ban ïakren sha ki ong ba wat tang kawei ka secondary ba dei na ka sorkar kam don, ine kan ka higher secondary bad ka college lei ne ka. To phi i na pat ba kane ka pule puthi ka dei kawei na ki mat kiba phi donkam na se ban shim da phi. Kata kaba donkam ha kata mo. Nga i kata. Nga i bha ïa kata namar ba haduh mynta ka, naduh ba ngi ïoh ïa ka state mo. Te mynta ngi ïoh ka civil subdivision. Hynrei ngi sngewsih ban ïohi ba don ki jaka pule kiba biang ka liang sorkar. Kaba nga sngewdonkam ïa hangne ka dei ka government college. Namar ki khynnah kiba wan na ki longïing ba duk ba suk shatei, ki bym biang ki bym bit, ba kin bteng ïa ka jingpule, shem jingeh. Shem jingeh. Namar ba sha sor Shillong ka phi la sngewthuh ïa ba ong sor Shillong ka jinglut ka jingset ka bun mo, ka bai wai, ka bai skul, kane kata. Hynrei lada ngi don ïa kane ka shibun ka college ne ki higher secondary na ka liang government kan ïarap shibun ïa ki khynnah kiba kwah ban bteng ïa ka jingpule jong ki. Ha kata ka rukom ngam kan pynduna ruh ïa ka drop out jong ki students. Te kata ka dei kaba nga buh jingmut bha lada nga jop ïa kane ka election. Ki thaiñ Ri War da arkhap ïa ka jingdonkam na bynta ïa kine ki border rahan. Namar ki ong kumba long mynta wat border hat shatei ka la kham. Tang kata ka donkam hi, ka donkam palat hi ka border hat. Mynshuwa ngi ïakren mo, ka border hat. Tang ka jingïakren ki ong kum shisha. Oh, ka dei shisha. Kata phi phin bud ïa kata ka jingïa. Em. Ïa kane ka bynta phi ngi hap ban sngewthuh khyndiat ba ka border haat shi kam dei tang ka state government. Hooid, state government ka involve ïa ka central government ruh. Namar ba ka dei ka jingïadei bad ka artylli ki ri. Te hynrei lada nga jop, ngam kular, lada nga jop ngan pyrshang ban rah ïa kane ka issue. Nang ba lada ngi lah ban plie ïa kane ka border haat sa shisien pat, kan rah ïa ka jingmyntoi ki paidbah ba sah ha ki thaiñ border katto. Nang ba ka jingïoh ka jingkot jong ki kan kiew. Kata ka dei kawei ka lad kaba nga thrang eh hi ruh ba ngan rah ïa kane ka issue ba dang jop. Te ka dei shisha ka pyndonkam kane ka border haat. Namar ki por mynshuwa ki paidbah jong ngi khappud bad kine ki briew na shabar mo, na Bangladesh, ki ïakhaïi lut to mynshuwa. Hynrei mynta ngi ka la don ka jingkhang, ka la jingstrict kane mynta. Bad ki la bun kiba khang. Te mynta kaba nga kwah ka long ba ngan ïakren ïa kane ka kam, ban rah ïa kane ka issue. Sa shisien pat ngi lah ban, lada long ka plie biang, nang ban rah ïa kata ka jingkiew ka ïing ha ka liang ka ïoh ka kot ïa ki briew ba sah ha khappud jong ka dong ka thaiñ. To mut kiba phi buh ha khmat ngi lah ban ong ka jingkhuid ka jingsuba ba kum treikam kum nong khmat, ka koit ka khiah, ka jaka pule, ka khaïi pateng pateng ka tylli ki ri. Sa kawei kaba nga thrang eh ban pynkiew ïa ki samla. Khamtam ïa ki samla kiba la nang lor stad. Hi. Mynta ka don ka jinglong, ka jingpisa na ka liang ki samla jong ngi kiba nang stad. Ngi don bun bah ki samla kiba nang stad ka thaiñ ka dong jong ngi. Mo. Te hynrei lada ngi phai sha ka kam ka jam, khamtam ïa ka kam sorkar, mynta ki la tip hi. Ka jynjar ban ïoh kam sorkar mo. Baroh khoit ba lah ban thung kam. Te kaba nga thrang nga kwah ka long kane kawei ba ngan plie lad plie lynti ïa ki samla jong ngi kiba la nang lor stad lyngba ki skill program kiba ngan sa wanrah. Bad ba ki samla ki lah ban ïeng ha la ki jong ki jaka. Baroh ki bun kiba samla kiba phone sha nga ki phai ïarap ka kam ka jam mo. Ka shait ong ïa ki kumne, ka ong ba peit phi ki samla kiba nang stad, ki dei ma phi ban seng kam ïa kiwei pat, ban ai kam ïa kiwei pat. Hynrei ka issue hangne pat ka long ba kumno kin ïeng ha la ki jong ki kjat lada kam don ka financial backup phi. Lada kam don ka financial backup, namar ki wan ki kmie ki kpa ki phah skul, phah pynang pynstad ki. Ta ka expectation ba ynda la ki la nang la stad, kin pynsa kin peit ïa ka ïing ka sem ka. Hynrei lada ki mut ban seng kam pat lada kam don ka financial backup na ki institution, kumno ki lah. Ki, mar ki ym don khoit kiba riewspah. Kiba bun hi ki dei kiba duk. Ka jingangnud jong nga mynta lada nga jop ïa ka election ka long ba ngan pyrshang ban ïakren bad ki financial assistance, financial institution. Ba ïa kine ki samla kiba la pass ki lain bapher bapher. Mo, ki lain bapher bapher. Bad ngin ai ka training ïa ki. Ba hadien kata ka training pat ngin ai ka ïa ka, ngin ïakren ka ïa ki financial institution ba kin ïarap ban finance ïa ki, ba kin lah ban ïeng ha la ki jong ki jaka. Ha kata ka rukom, ym dei tang ma ki ba ïoh kam ïoh jam. Kin long ruh ki nongthaw kam thaw jam ïa kiwei pat ki samla ki bym don kam don jam. Kata ka dei kaba nga angnud bha ban leh na ka bynta ki samla. Ka dong ka thaiñ jong ngi ka dei kaba riewspah. Mo, ym long kaba duk, ba riewspah. Khamtam ha ka liang ka tourism, lada ngi kren. Ngi i ba ki tourist ki hiar bha sha ka dong ka thaiñ jong ngi. Ngi don ïa ka Mawlynnong, ngi don ïa ka Umsyiem kaba Dawki, kaba attract bha ki tourist. Ka jaka jong ngi naduh rngaiñ ka dei itynnad. Lada ngi lah ban leh ïa kata, kan long ka jingmyntoi ban ha ka liang ka ïoh kam ïoh jam ïa ki samla jong ngi. Ha kham bad nam ka jing. Ka mut lah ban ong ka mut mynta ym ju don ba ïalam te ki samla ba kin seng kam synjam la jong la sa da kaba ai bai seng. Ngam i, ngam i. Namar ki kawei ruh kaba ki ngi pyrshang ïakren ki ong lada phi peit ïa ka Sumswai ka dei kawei ba pynmih ïa ka kwai. Kwai ba pud shatei ki dei supari ki dei ka dor kam da ïoh. Hynrei lada ngi thied supari ba sha tyngkai phi song iba ri da. Lada nang wei kwai ba pud sha tyngkai wat. Betul ki in em ba ban man ra ba kine ki kan ja karkhana ki manual factory ki kaba i donkam em ka jingpeit. Em ka ban ki awareness namar ki samla samla jong ngi. Ki bun ki bym tip ïa kine ki. Te ngin wanrah ka ïa ka awareness ka constituency ïa ki samla jong ngi, ngin khot ïa ki samla jong ngi, ngin khot ïa ki briew kiba nabar lehse kiba la don ha kane ka field. Lada ngi kren ma ïa kane ka bynta ba don ha kane ka field, ngin khot namar ba In ai ka awareness ki samla peit. Da kaba phi leh kane namar ki raw materials ki la don lypa hangne. Lehse kan long ka lad kaban ai kam ai jam. Ym dei tang ïa kito kiba seng hynrei ïa kiwei kiwei pat ki samla. Kata ka dei kawei kaba donkam. Namar ba mynta lada ngi kren shaphang ka kam ka jam, ka jinglyngba pisa ki samla ka long ba ki phai sha kam sorkar. Te phi tip ka kam sorkar mynta kam dei kaba suk. Kin ba baroh khoit ba lah ban ïoh kam sorkar mo. Hynrei kin wanrah ka ïa ka mindset kaba thymmai. Wanrah ïa ka awareness kaba ki paidbah bad khamtam ki samla kin sngewthuh ka ba hangne ngi don, ym dei tang ïa u kwai. I soh, la kyrpad. Ngi don ïa u Sohmynlir na shnong jong nga uba phin da bam dei u lehse lah ban ong ba thiang tam. Hynrei uto ki shu ïadei uto, put uto, wah uto. Mo. Te lehse lyngba ki food processing mo. Ki unit ba pher pher. Ngi lah kein ban ai awareness ki samla ba kin shim ïa kane ka kam. Te ha kata ka rukom kan long ka, ha kajuh ka por ka jingseng kam seng jam, ai kam ai jam ki samla bad ïa kiwei pat ruh ki samla ki lah ban ai. Namar kawei ka unit ka lah ban ai la kumno mo. Lehse 20, 30 ngut. Sa ki nongrep kordor. Hooid, ki nongrep. Te kum uwei namar ngi ïohi mynta shi kam shuwa ki bun ki nongrwai. Hooid. Kaei pat kaba phi ïohi ïa ka lawei jong ka kam rwai la sere? Ki, na ka por sha ka por nga kren ïa kine ki samla nongrwai jong ngi. Kum uwei na ki nongrwai ba la kham rangbah mo. Te nga isynei namar ba ym dei tang ka kam rwai, ka kam shna film ki bun bha ki samla jong ngi mo. Kiba mih mynta ban shna ïa ki film ba pher pher, film Khasi. Te tang ban kane ngi nang ïakren bad ki samla. Phi isynei namar ba phi hangne ngim don ïa ki theater. Lada ngi kren ïa ka film, ngim don wat tang ka theater ban pyni ïa ki film ba ngi shna. Te kane ka buh jingeh ïa ki. Ïa na ka por sha ka por ngi ïakren ïa kane. Naduh mynshuwa la slem. Hynrei haduh mynta kam. Te nga angnud eh lada ki paidbah ki jied. Ngan ïakren ïa kane ka issue bad ki government kaban wan mo. Lada nga don lei government ngan kren bha ïa kane ka issue ba ki samla ki la donkam ïa kane ka theater. Ba khnang ba kin ïoh ban pyni ïa ki film jong ki. Khnang ba ki samla kin shlur ban sei ïa ka sap ka phong jong ki. Te haba ïadei bad ki nongrwai pat te nga don bha ka jingkitkhlieh ba nga dei uwei mo, long kum nongïalam lynti jong ki. Te ngan spek ïa kaba nga lah ban leh ki lehse kin thaw da ki kynja mo ki jingïarap kiba kyrpang na ka bynta ki samla jong ngi ban encourage ïa ki ban pynshlur ïa ki ba kin nang mih ban kiew shakhmat. Namar ngi la heh, ngi la rangbah, ngi la san. To la dei ka por sa ki samla mynta kiba don ka sap ka talent ban kiew shakhmat. Lymda ngi ïalam lynti ïa ki ha ka rukom kaba dei. Lymda ngi ai ka interest khyndiat na ka bynta jong ki. Kumno kin shlur ban mih shakhmat. Ka dei ban don kine ki jingïarap na ka liang ka sorkar, ka dei ban don kine ki jingïarap na ka liang jong ngi ban pynshlur ïa kine ki nongrwai, ki nongshna film jong ngi. La kham bun. Ngin sa ïakynduh tang kawei ka khubor sha ban kut noh. Ai khubor tang mek sha ki para thaiñ, para thaiñ Ri War jong phi sha ka ban kynduh ktien War ruh bad duh Anthony. Te kyrpad nga na phi ki para thaiñ, ki para War, ki samla, ki longkmie, ki longkpa baroh khoit. Ba nga lada ngan ïaleh ïa kane ka election MLA 2023. Kyrpad nga na phi na ka mynsiem kaba sngewrit, na ka mynsiem ka jingïeit na phi. Kwah nga ba ong shakri na ka dong ka thaiñ ma ngi. Bad kyrpad nga na phi ba ong ailad phi na nga, lada jibit jibiang na nga. Ba ong ailad phi na nga shisien ba ong shakri na ka dong ka thaiñ. Ba kular nga da dih ka mynsiem ba dang ïeit na nga. Ba ong shakri hok nga. Lem leh shilem, tu shilem, namar namar. Ban trei hok na ka kamram. Aiti nga met mynsiem na bynta kane ka kam. Nga sa kawei pynpaw na phi, ngi em spah, ngi em hajar, ngi em lak, ngi em putit, ngi em klur, ngi em dulan, ngi em paki. Em nga ka mynsiem kaba shitrhem ba ong trei na bynta ka dong ka thaiñ. Ba ong ban kiew na kane ka dong ka thaiñ. Nga kata ka daw kyrpad da kaba sngewrit eh na phi. Sngewbha lada jibit jibiang na nga, jied na nga ba ong long nongmihkhmat na phi. Nang ba nga ruh nga lah ngan shakri hok na phi ha kane ka 5 snem ba ong ïa. Ngin sa ïakynduh, dang noh pynpoi sha ka thong. Okay.